Kani kadai kudu darshan Meghalaya ban ipdiang sumbai pi baro sha kani katup kubor menta gajan mit shwaban pai shiki kubor ki babne ngine pechwai ki mat bakong san Pli Menteri Rangba du Kari Narendra Modi ya ka program Bharat Tax Arajar Al-Husau Global Textile Pelaj Menteri Rangba du Kari ya kumba 8,000 tali ki projek Tei Jing Tei Hakatanat Rel Kabasyong Dor Palat Sau Pawai Hajar Klur Tingkah Ai Jing Pensyai Menteri Rangba Kejela Ukonrat Ki Sangma Halor Kecing Plu Jongka Shillong Bar Association Pentip Ukonrat Sangma Ha Kayeng Dor Bar Thau An Ba point lai lak tali ki kam ladap thau lengba ki program bapher jongka sarkar ha kini ki lai snem balalen But they ban pentrei kam da ka broadcasting code of ethic ban te la kam ya ki youtuber na ka jing pen mi ki khubor lam ler ong UMLA ka UDP na nongpo constituency Kikubor ki babnia Menteri Rangba du Kari Narendra Modi ula ong ba ka sarkar kala yayale ban kentiu ya kecing ai cingkershan ya katanat textile khnang ban penlong ya kari India kari ka baroi bapar ula ong ba ka sarkar ka phaikmat cha kariti ka dustur ki kor ki bor ka chuk bamenta ki sab bat ki jing ai ching hikai ya kani ula kren hadien jong kacing ple ya ka Bharat Tax Arajar Al-Husau ha Bharat Mandapam hanong ba Delhi menta kasngi Menteri Rangba du Kari ula ong ba ka Bharat Tax Arajar Al-Husau kalong karensan ka babyang tam ban pen I perthei ya gijingla jong kari India ha ki karkhana pen mi jan Menteri Rangba du Kari Narendra Modi henne kasngi ulabu mau nongrem ban IT syakari ya kumba 8,000 tali ki projek Tei Jing Tei ha katanat rel ka basyong dor palat sau phawai hajar klur tingka lengba jong ka video conferencing Menteri Rangba du Kari ula ong ba ka jing buan bat jingkiu step kala pen kaladur ya katanat rel bat kala pli ya kalat ka bathemai ban pen mi kam pen mi jam bat ban bei tingka ula ong ba kamang tingka ha katanat rel kala kiu bun sya ha ki shipho snem baladam bat labaha kumba 8,100,000 klur tingka menta usnem ya ka bala baha tang 1,000 klur tingka ha usnem 8,000 khat saw Menteri Rangba Kejela Ukonrat Ki Sangma henne kasngi ula pentep ha ka yeng dorbar thau an Kejela bakat kum ka kai phot ka ba ningkong jong ka fire and emergency service halor ka chingplu jong ka Shillong Bar Association kabala ong ba ka day na ka daw jong ki wayar boarding ula ong ba kat kum ka jingathu jong upion ka Shillong Bar Association ubalalap ba wayar boarding ula ba la shusdien omla banjai laj ya ka jing bom shim khia na ka liang jong ki tu ki ba syong bat pendan kam ya ka tei ka chaka ula ongru baya ka kai phot ka bakhat do halor ka jing ujor jong ki jing dan jing em bat ka yeng bat ya ka daw ka bashisha jong ka jing plu ansala ban ai sha ka sarkar jala sangma ha ka jing pensyai jong ulaya thu ba district magistrate jong ka East Khasi Hills ula hukum ban penlong da ka magisterial inquiry halor ka ni ka jing chia plu ding ordered a magisterial inquiry into the fire incident Menteri Rangba Kejela Ukonrat Ki Sangma henne kasngi ulaya thu ba point lai lak tali ki kam lapen mi lengba ki program bapher jong ka sarkar ha ki lai snem baladem ula ong ba ka sarkar kala terwa ban pen mi sa shilak tali ki kam house number 1 sangma ha ka jing ai chubab chong ula ong ba ka jing don chong ki ching bom yo kam yo jam ha ka ri la poi kumba lai na ki shispa ka buduna ya ka jing don ki bom yo kam ha ka ri ka balong sau point nyo na ka shispa da ka ba ong ba ka sarkar kaya le ban pen mi ya san point san lak tali ki kam ha ki san snem ki ban 1
Menteri Rangba Gejala ula pentip ru ba palat lai hajar teli ki kam sorkar ladep ban penmi ki ba kentop ya sanspa teli ki doktor bat lai pho teli ki ya ki nurse bat ki technical staff ha katanat ka koit ka khia shi hajar teli ha katanat bulet bat shi hajar teli ha ki kam hikai ula ong baka sorkar kalabu thong ban penmi point lak teli ki kam ha katanat karep karyang bat ki wei ki tanat ha ki saw hdu sansnem ki ban wan to 5.5 lakh jobs in the next 5 years. And of course, as I said, in the last 3 years, we have touched almost 2.34 lakh jobs. We will target, sir, as much as possible in every year, but our target is for the next 5 years, 5.35. So it will be not possible for me to give a specific number as to what is going to be the outcome in this particular year, because it depends on the multiple programs that are run. But even if we were to average these 5.35 lakhs, 5.5 lakhs, which we expect in the next 5 years, that I roughly estimate anything plus minus 1 lakh jobs to be created through different programs of the government on an average in the next 1 year. Menteri Rangba Gejala Ukonrat ke sangma henne kasngi ula ong bayamenta ya kakam ri chingri nyo kum ka karkhana haba chubab ha ying dorbar thau an usangma ula ong ba ya ka jingpen mi ya ki marbam la nyo ha ka thop karkhana MLA ka seng UDP na mau karwan iba Renington lengdo tongkar ila kwa ban pentip syapang ki subsidy bala ai ya ka tanat ri chingri Menteri Rangba Gejala ula ong baya ka progress program lasdang menchem snem ha ka ba ka sorkar kala sam ya ki khun sneng ki khun siar sha ki nong rem Menteri Rangba ula ong ba ka sorkar kala yo pediang ya palat lai pho haja teli ki application na ka benta ka CM Elevate tang hapo arbanai na kini arpho hajar teli ki day na ka benta ki kamri jingri ula ong ba hapo jong ka CM Elevate ka sorkar kala aya ki subsidy ka balong san pho na ki shispa kadaw ba ka sorkar kam ay ya ka chu gajing mentoy hapo ka industrial policy sha kinong rijingri kadaw ka long ka kam rijingri bat ki karkhana ki apher bat omla ban khle lang ki. So livestock farming is not industry, sir. I'll just go to a basic definition of what industry means. So industry means any business, trade, undertaking, manufacture or calling of employers, and includes any calling, service, employment, handicraft or industrial occupation or avocation of workmen. So therefore, food processing will fall in that category and it will be an industry. So therefore, the classification is very clear. Livestock farming is not, because it's farming, and food processing will be an industry. MLA ka UDP uba na Nongpo constituency iba Meralbons im mentakasni ila pensngau halor ka jingkan rei ki YouTuber ha ka jela bat ong ya ka sorkar ban pentrei kam ya ka broadcasting code of ethics knang bante lakam bat penduna ya ka jing sapriang ki khubor lamler da ki kattu ka ni ki briu ha ka 0 hour notice ha ka yeng dorbar thau an iba Meralbon ila penpau baga jingjia kapala chia dangshen kabala pentho bria ya ka kerteng jong u chairman ka senjuk kirang ba shnong iba BB Makdo na nongpo da ka YouTube channel Hinyau Trap TV uni unong yalam ka nongpo ula ong ba knang ban penbet ya kani kamat ka sorkar jela ka dei ban pentrei kam ya ka broadcasting code of ethics haba jubab ya kani Menteri Rangba Gejala Ukonrat ke sangma ula ong ba lapha hajir ya ubriu balashna bat pelat patba ya ka khubor syapang iba Makdo ha YouTube hanongpo police station bat ladep tho ru ya ka jingkren na ka liang ka jong u halor kalat bala shim da ka sorkar ula ong bala thau ya ka cyber crime wing ban khmi bania ban tokit ya kum kitei ki kamboman. The state government to consider implementing a broadcasting code of ethics such as will empower to regulate and mitigate the dissemination of false information so that those YouTubers with malified intention to tarnish the image of someone, they wouldn't get the platform like this. Even
Umentri ubakmi ya katanat civil defense bat home guard iba coming one omban henne kasngi ila ong ba ki home guard ki day ki ba 3 months ngau bha bat ka jing khat kam ye ki home guard ka day halor kanong rim ka bom dan chi akut bat kim day ban kam ba ki la yo i ka ching tray ka bane uba coming one haba ai chubab ula ong ba ka jing khat kam ka bala ne slam kam mut ba ki home guard kin yo bat chunom ya ka kam bat ba kim don hok ban ong ba ki la sha thung kum ki temporary la ni permanent uba omban ula ong ba katanat civil defense bat home guard ka day tang ka senchuk ka ba shuchiet ya ka ba la penyai da ki requisitioning agency shu uba omban ula ong ba ka jing shim chingket kli na ka benta ka jing siu tulop ya ki home guard ka shong ha ka senjuk kinong penyai ki ba day kinong ai kam ai cham ya ki Home Guard volunteer is purely on a voluntary basis, and no Home Guard volunteers can claim for regularization or permanent retention of service. Engagement over a long period of time would not entitle the Home Guard volunteers to hold aliens on the post, and neither would it confer any right toward temporary or permanent service with the nominating or requesting agencies. Kikme kikpa bat ki khana puli hanong ston kilaya kendu jing e shibun na kadaw ka jing duna ki kot hadian ka jing pen kala ki kot puli da katanat puli puthi bun na ki dukan de kot hayo kim don kot shu ka ba penlong ye kikme kikpa ban wan phai thali shiyeng kikme kikpa ki ba wan na ki cha kanong kendong kila ujoru ba man la kapor ba ki le cha ki dukan de kot ban thiet ki kot na ka banta ki khun jong ki henry ki nong de ki ong ba kaduna palat ke jing yo ikikon kinget ba katanat puli puthi kala de ban pen beng lut na dong shadong hashwa ban pen kelai ki kot ban pen tikna ye ke jing sam kot ka ba beng khnang ba kan nom khta i ke jing puli jong ki khna school es marwen ibade itrai jong ka jaka de kot ila ong ba ka jing duna ki kot ka dei na ka daw jong ka jing bombyang ka rukom sam kot ka balak ta jur ye ki khna bat kum ju ru ya ki me ki pa Yo, ten do na silong ro ko lang tahi. Banwan silong yo. Ka daw. Ti nakalian jong kimi pahang ikentu bat ngi dakar pat juri kin hikai hati school per ba haba ki kot kan pat don hayo te long kim de kin ban ai punishment ki khun ki kena school haba ki kot kan pat don te na school pat de kila long kila strict ba de ban ra ki kot te na ikin yo eta ki kot te la kalong hak ni ko kom nakalian jong kimi pangi ngim so hab ban ai ka punishment ki khun ka Khasi Student Union Nongpo Circle henne kasngi kalakentu ya u Deputy Commissioner Karibhoi District ban tokit bania halor ka jingpen kiu dor ya ki kot da ki nongdi ha ka yo nongpo ka sengala penshai bakum kini ki jingle om ba kakta ikindon chong ka khayi ka pateng henry ka wanra ikijing e ya ki khna puli bat ya ki kmi ki pa ki ba wan na ki long yeng long sem ki baduna ka yo ka kon kasabot bala yo lum da kaseng ha kapor balet churep ya kayo men ha kasi sa jan kapen pau ya kaching bombyang karukambu ya kador kon kumban shupen inuksa ki kot ki ba labu dor hnyau phautingka la di ha kador kabalong khandai phautingka kumta kaseng ka kentu ya utisi ban shim ya kisin jam ki bayahab ha kaban penduna ya kum kini kijing melin mentangin pet ya kejing long jingman kasun beneng hasilong kajing shit kalong khat pra degree celsius bar kajing kriat kalong sun point nyo degree celsius kajing ngam ka hau kalong sau pho a na ka shispa men step bat sau pho san na ka shispa janmin kasun beneng kan rang bat kandon kajing tablo ka ba malu mala hakikat tu ka ni kijaka Shwaban poi sha ka bakut jong ka thup khubor nginya pet biang sa shisien ya kimat bakong san Pli Menteri Rang Badu Kavi Narendra Modi ya ka program Bharat Tax 8000 Artisau Global Textile
Pelaj Menteri Rang Badu Kari, ya kumba Hajar Tali ke projek Tay Jing Tay Hakat Nat Rel, kebasyong dor palat Sau Pawai Hajar Keluar Tingkah. Ai Ching Pensyai Menteri Rang Bak Gajala Ukonrat ke Sangma, halor ke Ching Pluk Jong ke Shillong Bar Association. Pentip Ukonrat Sangma Hakaying Dor Bar Thau An, ba point lai lak tadi ki kam ladep thau leng bagi program beper jong ke sarkar hakini ki lai snem balaleng but day ban pentri kam da ka broadcasting code of ethics ban te la kam ye ki youtuber na ka ching pen mi ye ki khubor lam ner ong UMLA ka UDP na nongpo constituency te paralong kat tu ngila poi sya ka bakut jong ka thup khubor jingi menta ka jan miet hadu bangin da ya syambyang bat phi la shai ka sngi khuble ye phi baro Vice President Jagdeep Dhankar addresses Mizoram Assembly, says a gold